mentakas ngan hikaya pi syapang kabakala kabamut kawai na ka jing ko mga laong mentan kabakang yagi babon ban yai ne ka jing don ka jong oblay bat ban nang yai san haka jing long jing ka bakan jam sim ka David ba kimpat syempang lut sengap hai kita kentin kimpat syempang lut kemut ayu ban kela ka bamut shisha kemut ayu kata ka repent lani repentance lada kalong ka basuk ban ngau tho shai syapang kani ka jinglong kinjin de bon ki banda im ka jing im ka batmai bat ka bala kelalut ka jinglong ha ka jingle bat ka jing ngau ka jongki tikin du naru kitu ki ba pendek niam da ka teneng ngau hok ka tep et miau ka darap jot yaladi bat ka asap le mele kindu naru kitu kibas ngodom kibas ngoduki haba syarai yaki bakin lat naka ngetbit naka le'niam naka be buram briu naka jingkerni kaba harukam kaba syaknyat haka mensim sngoduk snokun swet orphan spirit bat kabam not ban kam kenti yaki jingkerku jong ki kamba ki bapla ki jong ublay ki don bet yakani ka attitude yakani ka jinglong ban perkhat ban ong ba blay ti try yang ate laklet step ha ublay ti ki jing duai jonga umyo snow pi kat ba pia cheneng sharum halanti singken hayeng asem labat ki bahayeng ki jong pi nebat ki bat ki paralok ki jong pi kajumi bah ka ni na kapor sa kapor bangim dalong ki babyang haka jinglong jing im ka bakan jaman sem bat namar bangim tau yala dia bingilong ki babyang sanga pamu tinamar kata mdalele ni don bet yakni ka jing perkhat yakni ka mentality ba namar ba miabyang ha ti mlele la da sang to bat ka bapla kum ta bon sin de ki riu niam de ki briu ki bisube ya kan niam kapan ihana ya ka jing sngow rit jong ki ha ka jing long jing im ka bakan jaman sem sngow rit humble balai baki plapop hakat ubadon hakijaka bangingin saki bangilong ki balai omati ka jing kharsin ni bon kam ka saki ya ka pop tu briu unong way unong ar tu busia kendo pat pi singat sngi ki clients ki jong pi ki customers ki jong pi ki let's say ki bashi itu ya pi tang dak bashi itu dorkman haba ki pet ya kalong renyeng ke jong pi ki tip ba pi dai ki bajuan jinga seng ne ki bajuan bible study hang ne ba ki oh tala dai thi ut kum thi ut pok kum thi ngiru biang bet pi shaina tipi saki ya ka ndai ya ka balong positive hanre ya ka ga balong negative pipen ya ka nuksa jong ka basniu bat ka pelong ya ki breu bakin snow ban mi bi taken tin mlele pi ba wezi sin pilangat ha ka ta ka jaka ka ya pi ban penkerya nakajingmut ka jing berkat ka jong pi knang ba pi berkat no kom ba berkat umen sim ba khut kom ba berkat ublei pi umen sem bakhut balai ni khot ju u bakhut namar ki jing perkhat ki jong u ki long ki bakhut amen ka jing im ka jong u ka jing long ka jong u ka de ka bakhut bat ngap si ka ni ha ka sngi ba pi pla pi long ki kristan u ni umen sem bakhut u im ha po jong pi u don ha po jong pi let's say la ban san shar ya pi la ban te la kam ya pi la ban control ban direct ka jing im ka jong pi hanre u im te po jong pi ulei uba khoj u ema po jong pi hanre ka ka ba mi na ka do nut ka jong pi namar ka mi na ka jing na ka jing mut jing perkhat ka badang ka dum da ka pop bat da ka jing snow ba byang na pop ru mlei people jersi yo ni uman se ma khoj people long yu uba u on num snow suk bandana po jong pi namar belai kalong mar persya ya ka ba u kwa pi pin long tika jingkala ka ba mut kalong ka ba kongsan ka jing thmu ka jong ublei yang ni kat adu pa pin kan mau ba uta forerunner uta undong prat lenti jong utrai Jesus Christ
o Yohanes nong penbaptis, o yalap tang ya kane katmei shilenter ka ministry ka jong o kerkat bet tang ya kane ka team, tang ya kane ka pang, hai ki jing yalap ad ki jing hikai ka jong Matthias nong lai de khot ning kong bat ar pi shem yi kini ki kintin. Hakata ka porte o Yohanes nong penbaptis, o lawan shakari cloud jong ka Judea, bat o lasdang ban yalap. To paino na ki pop jong pi, na ba kahima ki beneng kalajan. Kindiat ngin parya ya kita ki jing yalap ki ktien jing yalap jong u Yohanes. To kala ka bamut to paino na ki pop ki jong pi, na ba kahima ki beneng kalajan. Pi kanda wan kata kahima, kamla ban tolerate, kamla ban ong mlelei ya ka pop jong a jong pi. Bat ka pop ka jisse, ka sni jong ka pop, kadan hai ha ka jingmut cek perkat jong i. Ufaitan hapor bo uwan banyak kenduk baka ema ka kepereden simwan ban kruit ya ka ba na rendang ksi ya ka do bakan dayam. Sim lawan ban kner ka kejat jong u ban tam kejat ya ka bakan jentut. Usaitan hapor uwan banyak hun bat ka ya kun ya ka jingmut cek perkat ka jong ka. Keli jing keli ya ka. Open kelong ya ka bakan artatien ya ka jing baha ukpa jong ka ubah beneng. Ubala aya ka kelong renyeng. Ubala aya ka ya ukurim. Ubala aya ka kepereden. Ubala aya ka ya ki jing dan jing baro hakatu ka keper. Light setang nau new ding. Henreu pelong ban ong ya ka hatu ublei umut bapi pinci ya yap tan pin ya yap tersau. Ubo yang udak jing keli. Bada ka klip mat ba labo yo dak jing keli sapang ka jing bahaga jong ublei ka jing yem ka jong pi. Ka jing mut cek perkat jong pi la kombat tap sendon da ka eka basyir kai. Kan mau ya kani. Tika ba pi don kam ban riset pimla ban ya dalut ya ladi. Naki jing long syir kai jong ka perthai ngidang ema ka perthai ong tra Jesu wala dang yem long jong ka perthai. Handrai ka ba pi dei ban ri ong ka testament ka berim. Ya ka do not ka jong pi guard your heart. But handrai syapin guard your heart. Pidon kam ban kau temai pa. Ya ka do not pila ban syu guard. Handrai dei ya ka jingmut jing perkat jong pi ba pila ban tau temai. Renew your mind. Dei how Christ Jesus. Tenrai hatu mentamene. Dan buhun ki riungai la keleng saklak ka pertai. Ki ba satla erang ban kelaga bamut. Bat ki hun ban syu imsa ha ka jinglong ka berim. Bat ka besulong pedeng. Ngamut ban ong baki briu baro aka pertai. Ki David ki nong penyak briu, ki nong lute, ki nong bat bor. Ngam ong Henry kiba impedeng kiba bahatan ruem pop tan ruem shu blem ladan barok bolong lodong ta balai namar kani kelenti pedeng te namar kani ke jing sirkai jing ke jinglong jing im kaban taplop ya kalong renyeng ke jongi namar ngi im baka jing ya mir lani ke jing ya khle lani ke jing ya lok bat ka pertai daga ketin padeng compromise. But ki parlok pila compromise. Wat ba nong way nong aru pi compromise. Naladay ban yo nong yeladi ni compromise. But kani ka compromise. Kaday ka mat yong. Haka jinglong jing im ka bakan jaman sim. Jong way pa way uriu nget ngampat kren ya ubriu bam nget. Anang kren tang ya ki riu nget. Pi gini gilek kamno ki pendep rukom kabarakti haki jing eseng. Bat ka bapenbut ya ka jing duai jong unong pop. Bat ki tharai bakla biang ato oh blay lalong impress pahabat nga. Menta ka singala dep rakti ka jing eseng ya lam tu pastor lam. Oh ndep nang tau penduai itu ka jing duai jong nong pop. Tip top. Ala poi beneng bet. Tang ba menta ka si ngandang kulit, ngandang relax, ngandang chill. Wow. Kemyo baka jingkala ka bamut shisha kadawa bakin eno ya ka barim baro na ka jing im jongki eno kentat ya ka barim baro
Kisarai bakat ba empat ngat hi haka kim khat bat kasuan jenjar ti mdalei ka im saho haka ta lenti pedeng kabaya kersum kabaya kernyam bat ka protein anda pia milai hi bat ka protein ka ya pi ban em ya jing em ubala kala ka bamut ban em ya jing em ubala yo mat ka jing kharsin ban em ya jing em jong uriung ngai ubashida khmat ublei bat kata ka dan ai hang the hapo jongi hang thia ka ba shapo tam jo do nut ka man sim ka jongi don kata kani ka dei ka jing hikai jong ka niam babun ki ngau suk ban penbut ban but bat kim yo I baka jingjot kan sawan lap shen yake ya yakni kaliti ka ba yaknyam bat ka protai ka bampat kala ka ba mut shisha wala da pipla ba pila long kristan ba pila yo amat ka jing kharsin pi ka basiu plana sentur bat ka bada naduk ka dok nut ka mensim naduk ka telong ka jingmut ceperkhat ka jong pi ublei ka wei ni hukum ka bakongsan ki ba jisu ang ka hukum ka baning kong kalong men I yo blei u jong me daka mensim ka jong me daka dok nut ka jong me daka jingmut ka jong me bat daka bor ka jong me baro namar kata pi dan kamban pelat Neki eke barok ke bete ke jengmut ke jeng perkhat ke jong pi. Shisin hilalat long renying. Dok not mensim jengmut jeng perkhat barok ke jeng im ke jong pi lalat. Limda ngimtre ban kela ka bamut shisha ha barok ke ben limda ngitre ban kela ka bamut shisha ha barok ke benta jong ke jeng im. Ka bamut ngi lendet ke jeng khot ke jong oblei. Ngi kentat ke jing khot ke jong oblei ban pen yaklat yang ngi shisendon na ka pop sangat bahasa ni kristan haka klip mat bala khot ya pi ba pi long ka church kani ka ktin church kawan ka ktin German kirk KIRKCHE kirk bat pi long kita de kirk ka bamut la separate ya pi na ka to ka jing long ka ba rim menshwa bat naka pertai kaba pipi leje snok til menchwa amen lapen kerpang ya pi naka ei kaba pipi le jumlen menchwa shaka ei kaba tmai kaba pempat jumlen henry pi dei ban la no menta pen melen no na do menta angan ban biang hakani ka klip mat nai sho kale male henry kela kong pong lut na dong shadong. Andai tak kapor pian jaseng haki por baro. Wat ka jing po baha ne po sniu ka jong piru kan long ka long sanctified. Ngi kum ka ministry haka jing alam ka jong men sim bakut ngi ban baha ya kan ni ka jing shisha. Balai namarba utrai Jisu Ukraine shai haka gospel Lukas kalenong ka basan kada khot ka balai pu aru ong ngam sim lawan ban khot ya ki bahok henry ya ki nong pop shaka jinkala ka bamut kumta ka jinkala ka bamut kadai ka nong rim jong ka ministry utrai jong yu Jesus Christ bat ngimbit namar kata kadaw ban le bam sutnyo ya kau ong ngalawan ba pi pin yo ya ka jingkala ka bamut ngam sim lawan na ka benta ki bahok hanrei na ka benta uba pop na ka benta uba crow baun yo ya ka jingkala ka bamut kani kalong kongsan ba baro haka pertai ngila hap haka pop nado bala pun yangi haka iutung jong ka jingjingai na ublei uba hok ka kitab sam ka krenshai ba ya kani la pun yangi haka pop Wat lada imaging idei babha, idei beriublei, idei bebek jaseng haman kapor, henry ka klip mat hi balapen pun yangi kapop. La ka yangi kapop. Ngilong nong pop ndai bingile pop. Ngilong nong pop nomor bala ka yangi kapop. Haka klip mat bala ka ya pi ha u Jesus Christ. Lapen pun ya pi do men se makoi ublei ka ya pi. Sengap hai kita kikintin. Pila long kiba nakawaypat ka jeli nakawaypat ka jela nakawaypat kal nongrim ngemla syuk namar kata banang long kiba julong kumbalong menswa
พี่ก็คลิปมัดบะเป็นละเป็นค้ายังไงกับป๊อบงี้ร้องกินน้องป๊อบบัดนำมาตั้งงี้บูดอย่ากับลินตีจงกับป๊อบงี้ตันรู้อย่ากี่ไอ้กี่บดีจงกับป๊อบบัดกับจิงเชื่อใครจะพังกันนี่ก็ลองเบ็ดบะพี่บุตุจสะข้าอย่าพี่หักเอาหอร์จงกับติจงกับป๊อบเถที่เป็นบุตุจสะอันตัวเพิ่มละบันละอิมกติกับจิงยาลินตีกับบักกุมกตากับบัจรเสกุมตาเพิ่มละบันองบัพินนำเบ็ดกติเพิ่มละบันองบัพี่ลัดดักบัสุกได้บันดอนมโนหรือมโนอุบดอนชาบาร์จงกตากจลีจงกกติอุบละบันตานมันปลัดอย่าพี่อาเมนงาบัดพี่ราคาอย่างงี้กับป๊อบราคาอย่างงี้กินน้องป๊อบบัดบันลัดนะกับป๊อบงี้ดอนกำบันไอทียาลาเดฮาอูบัดกระดังดักเคลีจงงี้กระดังดักจิงมุดจิงประคัดขนังบักร้ายกับพี่พินไอกันเดกร้ายกับบ่เบลยอุยลำเนี่ยพี่บันร้ายกันเดชกร้ายจงกับบ่มันน้ำเวกับจงพี่กับบ่มันชิมสแนมกับจงพี่กับมันนินกับจงพี่กับมันนอร์กับจงพี่กันเดกับบ่ฮาวคริสมันตาอาเมนแต่เรื่องกับคลิปมัดบางงี้ทิพบางงี้ดอนนักกับป๊อบเงียมละล้านเงียมละบันปลัดฮีดละดีละดีเงียมละบันเละกุมบเบียงลุดน้ำมันรำดอนอุเวรุอุบจานายได้บันเป็นพายอย่างงี้นะกับจิงอิมกับบริมบัดบัชชาเรมดากับบัเป็นกลายกับจิงมุดบัดกับรุกมประคัดกับจงงี้ลาบันบุนอคุมนี่งี้จุยาชัดที่ฮันเรงมันตาฮัดเดนมิงเลยกันดูบ่าวจีสคริสเป็นพายอย่างงี้วักชัดที่งี้จุยามันชัวชัดที่เรียกงี้บลายเชมีบ่าวจีสคริสอุปนกลายอย่างงี้ยูเทิร์นอย่างงี้บัดงี้ยานนอชัดที่งี้จุมเลียนบันเบะยากับป๊อบฮันเรงดลายเชมบัดจีสุงี้พายงี้กลาไม่ตั้งกับบมุดรุกลองรันยังสันนันบัดงี้ยาจกลินตีกับบ่าวเบลอุทมวยงี้บัญญัติตั้งบ่ากับบมุดชิชาอายุพี่กันนี่กับกลากับบมุดตั้งบ่าสงับชนีหากเทสต์เมนต์กับริมและเป็นดอนคำดากักตินนะครับ NAKHAM นั่นสเปลพาริ NAKHAM นะครับกับบมุดบันประคัดโนดักฮ่องกงและเนี่ยมาร์ประชานักเอกับบังงี้งี้ละจุมเลนบันกล้ากระกำประคัดเพ่นเชมอย่างนี้หากคิดาบอุจบกลนองกับสาวผู้อาร์กระขัดกับบันเรียวคุมตางาดสงาวจลีอะไรดีบัดงาดักกล้ากับมุดหาอุปุยบัดหาอุดุไปอุจบนดาฮะบะอุเลยเชมชิชาอุเลยเครนชิชาบัดอุเบลมได้ช่วยbegitu ki parlok ki bawan ban skolem regi bebisar bu kho pan ban yu nda ha boleh ya kren markmat baru ublay nda boleh ya shem baru ublay baru snowi ke jing pensai ke jong ublay hangta haka kitab job pe jang tu ka kitab job abiang yang tu kitab job lenong sau pu ar khot men riu kum ta ngada snow jli ya ladi bat ngada kela ka bamut ong ka tin Hebrew nganakam hanakam ha upui but how to pay pui ba to pay ba pen I bahaka jaka jong ka jinglong jong ka do hang ta pi yo repentance hang ta pi kala ka bamon ndai pi kala bamon la poi beneng ndala poi beneng kala long too late la slem than ya pi ben kala ka bamon hang ne how to pay but haka pui haka jinglong jong ka do met ka jong pi kala ka bamonบาร์ก็คลิปมัดบาพี่สงบถูกบาหังเน่พี่ก็ลากับบะมุดอันเท่าทำไมพี่ได้บาพี่พินเท่าทำไมฮิเดลดีพิมได้ยังยั่วมันสกลาทับบลีฮิเดลดีฮันเรย์จ่าอยู่อุเบลย์มันเสียบคุยมันตาอันเท่าทำไมพี่กระดอนรู้สักเวปัดกับกันตีนฮีบรูบากิจูเป็นดอนคำหังเน่หังไตกับเทสเมนกับบริมกับกันตีนชูบ SHOOB spell พาริง SHOOBชุบกับบมุดบันกลาและเนบันเล็กพายและเนบันทเวตซีกเช่นอย่างนี้กิตาบเยเรมายาเล่นน้องกับอาร์พุสันเดคอดกับสันตัวพายโนดักจิงกลากับบมุดนักลินตีบัดกิจิงเล่บัมมันจงพีขนังบับเพ็ญยัยเน
Hagani kari bau try ula ai pi badiki long shwa jong pi. Sengap man pen pule biang ye pi kata kabenta. Ko ongkom no to pai no turn daka jingkala ka bamut with soup. Naka linti bat ki jingle baman jong pi knang ba pen yaine agani kari bau try ula ai pi badiki long shwa jong pi. What justify? What penro yalade? What batai? What ainia? Balai ba pila kum le, balai pi kum tok, balai pi kum to, balai pi kum pendom, balai pi shrybit, balai pi kum le pop. Nai justify, nai batai, nai ainia. Kelah. Pai no. Kloi ban ong ba pi long. Kibalangat haka sangkawya ubaman. Pilong kibriu. Kibala pendem. Haka jing ring mrau uksud. In his enslavement. Banamar kata menta. Pen kala kabamod. Pen kala shisendon. Pen paino. Ka testament ka batmai pat. Ka pendon kam. Da ka kstien Greek. Namar kumba pitip ka testament ka batmai. Ka New Testament ki thoya ka Greek. Bara ka koine Greek. Ki pendon kam da ka kstien Greek. Metanoia. Meta, M-E-T-A. Noia, N-O-I-A. Meta, kababatay siya pang ka jinglong, mental ka jongi. Noia, state. The state of mind. Kabamut ban kala karukom perkat. Lukas lenong katlay da katlay. Jisu ong bat piru penjot lem. Kumjo. Lemda pikla kabamut. Nalaki pop. Bat pi pai no sha ublay. Pika jinkla kabamut nakapop. Katobet ba pikla nakababe yakapertay ba yoksud. Sha kabapai no ban be yaublay. Ba yakahima jong u. Amen. Piwat nanta. Pitwet menta you seeking. Ngaman la ka step nga doy yok pa nga ong ngawat yame. Bananda haba nga syem yame ngan bo jing ngobha ka donot chang me. Tati ka jing doy jong ngaman ka step. Tiki ay baro ki ba pila jumlen ban long, ki ba pila jumlen ban le, bat ki ba pila jumlen ban sngo men shwa, pikla bakla bak da kumway pat. Pemla syu bandang long kumba pijulong. Pinam kwa syu bandang long kumba pijulong. Pinam snow ju, pinam snow suk, you'll be uncomfortable. Shwaban sum, oh, hakini kisni, ngahable bun kikam. Tan ro eka komot pala dep jongi. Kistang mi fi itu ki, dak na hot water na ka stem komot. Ini sini le harpek rumle le dekai rumlong. Shimbit the cookty, but they waging shit. Jalot parhot par. And let her the player ish litanan. Menta, solit sum. Shut our sin like sin. Sa pansha akakor habanda kuit kakti par. Ladep nang ta, Fimut ngan ikta biang ni katu kaju. Ngalak kuit menta. Ngalak subah menta. Wat kamet kan skuk nying manai ban kata. Henry meneswa ban sum lelut. Henry mentan ladep sun untresyo. Kom jo kade ban long baru breu beli amat ke jing kharsin. Katu kan nyam ka ba piju bang pem tresyo. Kitu ki ki ba piju mlen pem sngot na chu namar belai menta pem suk shu ha katu ka barim. Pilong u jing tau o ba thamai. Amen. Kani kade ban long serious te bat pi. Kadi-kadi ban long syai kedar ramarlan limda kamta penum yai ne ang ne. Pastor Sharon ni jumlen mahaban ong kani kapor be hikai ong balada ki briu ki suk ka jing hikai jong kani ka ministry na mar ka one bed tik kat bakum ka jing shisha na umun sim bakhut kinjin na nang syong ne. Re na mar bekim suk. Kani ka jing hikai ka thar ka dung ka pentelang ka pensmit ka pensir ka pendiau. Pimi nang ni mad, ni sad,
glad. Kawin ni kita. Pimi nang ni ubada sat shisha ni kaji kai le mutup tu. Mati one Bible study show ngadi isi. Dan pan kibami nang ni kibada benyo shisha church pite day shisha kan boong ti pastor. Dan pat kibami nang ni hallelujah praise the Lord, hallelujah praise the Lord. Nakrenya ki por bomja hallelujah praise the Lord. Kajingim Kristan kabala haasin shisha. Bat kabala piang yo Jesus Christ na do ka donot ka mensim. Kum lau nong pen im kadawa bangi ngin im no kumbau im mau. Kajing im ka bakhoy. Kajing im ka bakentang. Kajing im ka basida. Baknang la ki brio ki pet fi ki yo Christ fi. Bala daw blay pet fi yo isyo fi yo Jesus ba fi. Amen. Lada pi day ki bo supendep niam tang nasla. Menta pi minot kia ban wat ya ka jingdon ublay knang ba pindon no ka jingya day ka ba marsenda bat u haka klip mat hi ba pila yo mat ya ka jingkal ka ba mut pem long shu ubreu ubarim pilong ubatmai ke baro kilong ke batmai ong upol ka city ka ba arjong si ki korin san kanyo hakni ke baro kilong ke batmai ti ke bala ban pentut ya kata ka jingya day jong pi bat lau blay pinda ingya pinda isi pinda shon tlong sing sendan ban numya dane yesu bat ki bakum kita bat akabakum kata kapor pim kwa shu bandang long ki bangek bit yakat ka basaham ki we namar menta pi wat ya ka jing shisha na ka ktin ka ba im ka jong oblay da ka jing persat man sem ba khoj bat video snow shisha yo mdei tang ka chule man le mo video snow shisha ya man sem ba khoj man ka por ba pi duai man ka por ki ja ki jing ya khun ki jing le ka jing im ka jong pi yo Jesus Christ piti balay man taw man sem ba khoj Ukraine pi bat video snow yo namar pi don ka jing mot ka batmai how Christ Jesus Pila da pidani ka jingmut ka batmai o Christ Jesus way ban krenyo pi o man se makhoj ban krenyo pi o Jesus Christ man krenyo pi o blay kupa ban krenyo pi pinyo snowbit da kata te ka sngi bo man se makhoj o khia po jong pi pilong ki balak loy ban sha hikai you become teachable ban kongo obedient ban long shida sincere hakmat la oblay jong pi pilong hok pilong shisur shidur hakmat jong oblay jong pi pim kelasuk sakadiang kaman amdon syuk kanu ka jinglong rumah ka jinglong thala nalor nang ta pikiarno sisndon nakatok ka syukor ka dom ka shraibe ka to ka bamklop ka lorni ka raktin ka kno ka kensyut ka benbriu ka datbriu ka kentho ka butto ka shalai ka jaito ka thansi ka lalot ka kwan mentoy ka bishni ka pihun bat nang at mapi dan na preng pi tip khamha sho tang babaro kita ki ba pi bila jumlin ken num pen bang shu pi de ingya pi de isi pi de ijli ko ma ijli ujob bat pi kala pi pai no te hyang ngam kwa shu menjadani bat kam kut tang kata la ka kut tang hatta kade ka negative well ka ba shu mle kade ka testament ka barim andre ka dan ka testament ka batmai kam kut tang kata namar balai mentapat pilong ki jing thau ki batmai bat ki khon oblay ki bana ka culture jang ka hima pi don no ya ka akor jang ka beneng ki ba kloy ban kren bat ban le ya ka hok kloy ban map kloy ban yarap, kloy ban lesbun, kloy ban kersan ya kabadai, yada ya ka akor ka buram bat ya ki riti jong ka jing shisha, bat ka jinglong khoj, ka jinglong suba, ka jinglong kentang. Bat kat syaba piled, entang sa yeng mani, hanrei siki jaka trei, siki jaka pule, siki jaka yo, siki dukan, siki jaka letkai, niki jaka bernya sipor. Pisaki ya ka akor ka dustur ka jong oblay uba im hapo jong pi ongu Yohanes nong pen baptis haka gospel Matthias nong lai de khot pra
Saya kisah jong ke jengkala ke bamut ke shisha. Saya kisah jong ke jengkala ke bamut ke shisha. Kani kadai ban pau wat haka riam ke bet. Haka yat ke yeng. Haka bam ke di. Haka rukam keren. Bat ka rukam ba pi post haka social media jong pi. Wat ka taruh don kam. Teng ki jing kentok ki mangi kentok social media ki beri ki pet yang ladau neu kam au de naka culture jang ka beneng mentau bala yo mat ki kharsin bala neu dang musliah kum ne ba ki ki thala jang ka perthai dang kentok ki bam ka bas ngau khlung ka bas ngau khna ka bas ngau thaj ban sngap ru te husiar ba wat ka ru compose ka jong pi social media ya ka no ka ba pi like ngabun ka por ka jakaban like nga mute lani nga unfollow namar bulay kay ka bam yadei ba umunsi ba khoj ba na po janga nga unfollow ngam sutana wat ka sinema ka bal ibang phang tela tho anto mo Netflix tau gang le kum ta bo aktor le kum ta lo subanga marsen sedang blay ong nai Pipin husiar, ndai tangi ka cinema, ndai tangi ka social media, lani ya ka jinglet restoran hangno, lani ka jingya keren, ndai tangi ta. Handrai pisumar, wat ya ka rukom nya kali, wat ya ka rukom penyeng kali ru. Baro ka jinglong jong pi, kan sawajam, da ka mensim ka bas ngaurit, ka bas ngaulem, bat ka ba ailat ya kiwei, wat lada kim long lem kumbalong mapi. Bat pila ban le lut ya kita ki baro ang apostle Paul haka city jeng us kinong Filipi kalau nong ka basaw ang kumno ngala ban le kini ki baro daw tau ba pen shat bor yanga kani kan jalong namar ubreu oba thamai oba im happy udon hapok ka jing yalam bat ka jing pet ko bor man sem ba khoi pidon hapok ka jing pen sle man sem ba khoi ko nyang man sem ba khoi ka jing pela man sem ba khoi Kala ka bamut pida im shisha kajing im kabada mut shisha manta. Bara bang ong ta ngap ha. Shisha kaba kala ka bamut kasdang shwa hapo ka thmei jang ka jing mut jing perkhat ka jong ubriu ya ka ba phim la ban yo I handrai kan pau pat ha ka jing long jing im ka jong u shabar. It will manifest. Kasdang hang te ka ba sapo jang ka jing mut jing perkhat ka jong u. Hang tu phim tip perkhat ayu umut ayu le ayu handrai kan pau pat hakaba shabar kada perlut karukam perkhat karukam kren karukam snow karukam le bat na dong sha dong lut anda nangta kan pau sa karukam bodor bat ka jing kenkor kaban kamper na ka bajulong menchwa sngap tekani ubriu ubujunap ka kerni kalengkar ka auria bat ka bape tang ka mentoy bat ka snow bahaya la de shimet uklalong uba khato uba donakor uba bahamansip uba sbun bat uba kerni pat ya ka babha bat ka baseso ulong uba riu blay un sedang swa da ka balong uba riu hok nangta namar belapun kop yu da ka hok ka jong ukris unlong uba riu blay hanre riu niam te unum long Namar lakhaya pi arsien amba pi pinlong ki reuniam. Nre pinlong ki bahok bat ki bakenjablay. Amen. Suki pasuki kelawat kerukom kren. Wat kerukom ringsur. Banda hadien kat tu kat nepor kelawat ke dur kadar. Namar kalong renyeng jong u kapo da ka bor ka jingdon umen ba ko tau. Amen. Shiki Galatia. Kalau nong san dekat kan riu kan nyo ko ong no sha yau men sem ba on penyat ki jing im jong pi sha yau men sem ba on penyat ki jing im jong pi bat pin am pen hun satya ki jing kwa brai jong kado namar ka jinglong ka ba kenjaman sem jongi kalong mar persha ka ba umen sem ukwa bat ka pat ka ba umen sem ukwa Kalong mar persya ya ka kabaka jinglong bakenja briu jongi lani ka bakenja do jongi ka kwa. Kini umen sem bat ka do kiasyun. Bat ngem day syo ban yaile kat kabaka do ka kwa. Kani ka jinglong briu ko na po jong pi kas day ban sedang ban snai. Kani ban decrease kum ong
Yohanes nong penbaptis. Ban ya ke jing ka ba jok persya ya ke jing pensoi, bat ke jing yale. Ngidei ban ken mau, ba u Jesu haka ba sedang jong ka ministry, u yalap ningkong bangin kala ka bamut. Ka topik ka ba ningkong, ka team ka ba ningkong, ka pang ka ba ningkong, ka ba u Jesu yalap. Haka por bo sedang ya ka ministry ke jong ka David kala ka bamut. Petse Matias nong sao de khot khat nyo udang suwan na kari klaw hadin bulo dep nuan banya khun ka jing pensoi ka ba kraw bat u soitan lami nang to nado ka kapor u Jesus dang ban yalap to kala ka bamut nabaka hima ki beneng kalanang jan to kala ka bamut nabaka hima ki beneng kalanang jan. Hendrai hadin kato ka nipor uplasay haka gospel u Lukas kalanong ka bakat nyopat kadakot ka ba arpuway ong nabakahima uplay kahapi. Ningkong wang kala ka bamut namar bakani kahima kalajan menta katpala nang yan anda haba kila don bun kibabut ko kibal kala ka bamut menta uang kamno menta kamni baka jansyo kahima kibeneng kahapi. Balada kata kahima ublay kaladon menta hapo jong pi pin im kum kibriu kibawan nakata kahima. Pidon ya ka culture jong kata kahima. Kum juru haka jinglong jing im ka bakenjaman sim anda haba kahima kibeneng kahapi. Wat ka rukom ring men sim ka jong pi kapan pau ya kata kahima namar ri pisu sin ka jing ubi ukris. Amen. Pisdang ban be ya kajing long khoj am tanga ka do hanrei ka man sim ha kajing mu chik perkhat ka jong pi ka rokom kren ka jong pi ka rokom kleik tin ka jong pi wat kijing le danda ki jong pi kijing kren khana danda ki jong pi kim dan ka ba jakhlea kim dan ka ba thala kilong kentang kilong khoj kidani ka jing long samut hanrei ki jing samut ka ba kunjab le amen wat klet ya kane da le le ru kane baro ka kren chai bahaka klip mat ba pikol ha ka bamut Pimat ya kajing ka arsen. Bat ka mensim jong pi ka long ka bala khat mai. U Jesu u krenchai ka gospel Yohanes long ka balai ka khot ka ban riu ong ka do ka kaya ka do han rei u mensim u kha ya u mensim. Pi ka por ba khai me yang ai pi. Khai ngi ka do. Ni don ka mensim hangi tang ba ka tu ka di ka mensim ka jong u blai ka bala sha telep da ka do ba da ka jinglong jong ka do. Khai ngi ka pop bala telep ingi da kapop. Amal kata amjudan kelung ba marsun ka isdang keren and tongues. Amjudan kelung ba marsun ka isdang ban let juai na kabanta kibapang kibasitam. Amjudan kelung ibadang shisngi arsngi istayaw artayaw ibasdang ban yalap ikakitin kajong ublay. Marsun ka kile ayu kikwa ayu ban besar ka do jongki. Ban ladep ki pelat ya ka iga bami na ka do jongki. Handai dah bala kaya pi ka bakan jaman sem pates ngam kadau men sem ya pi ka ei ka ba pi pin be menta ka dei ka bakan jaman sem but ka ei ka ban mi na pi ka dei ka ba ha su da hau men sem ong amen ba pi im man la ka clip mat hau men sem wat ka jing tia jong pi baro simet pi tia pi dan ha ka jeli ka bakan jaman sem but ka men sem jong pi ka ya khun ka ya le ka bakan jaman sem kaya tawyar ya kata ka jeli ka bakan jaman sim ngi khot ka spirit realm your spirit is there namar kata teng pi yo i gijing yo i ki ba khla dan ki ba ong gidi gijing pos new dan pat ki ba ong gidi gijing yo i pau pistang ban yo i kini bale namar ka jingmut jong pi kala stang ban long ka balam len ya ka ba ya ka ba itanat ya ka ba khoj ka ba kentang ka ba janai ong amen Kan mau bahai kani kajing im ka batmai kam kut tang ha kajing khar sen ya pi namar dang don saki wei pat ki benta jong kajing sandur ruble yangi kabadawa bangin priang bat ban yat lingba ngakwa ban kren ba lor kita ki ki manangwan anda bala khar sen ya pi sakai ka ba pi pin le odang bon mars ndep khar sen ya pi la kha ya pi ki babi andre ki bastat Pidan ya ke jingye shem kabakla menta bat umen sem khoi pi kaya pi do umen sem te tena mar kata kani ka men sem ka jong pi ka badana po jong pi menta ka dei ka men sem ka bathamai ka dei ka men sem ka bakentang ngakham kren ya ka righteousness ka hok ngakren ya ka holiness ka jinglong khoi ka ba ki pentecostal ki ju yalap bhai kani ban im khoi ban le khoi ban long kentang kata ka pi dei ban be
bat sngi bat net nomor play utau ba emo po jong pi uba long try man tai ka jing em jong pi uba strong ne po jong pi nomor play skap hang ni polong kom no ka ti jong usi koren uang ma pi man ta pi long ka temple lu man se ma khoi hallelujah temple jong u man se ma khoi ban amar ka temple ka bamut pi de ban long khoi pi de ban long kentang pi de ban long janai pi de ban per nak ba pi julong man chwa klampat ong ban ye nu jor ya pi bat kiwei ngai ye nu jor ya pi menta bat kapi ke ba menshwa lani upi uba menshwa laya per lakla haka klip mat balak kaya pi menta bat ka jingmut ka jingpur khat ka bathamai ngala ong pi ne do ne pi brai means you want, you pursue, you need, you are hungry, you bind kato ka jing kwa brai jong pi menta kawan da kawai pat kadi ka jing kwa brai haka ba kenjaman sem pi tangan pi sliang ya ka ba kentang ka ba khoi banyo ya kata dan ki mau jam ka baning kong